Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Taruh record dan So nga nangkong nga ay ngo yublay namar kajing ilam lanti kajong u kaba penyo yang nga timat boy bukya kamtam habang apoy hakani ka jaka hakani ka ying nga sultanat ba ngapoy hakani ka jaka da kajing ilam lanti jong pa jong ni ka ying ngadon manta hakani ka sinong klem sangrin kabadai kabahap hapo ka ramrai jengam konsensi ya bangayo i ya une u rangba u bala mat kani ke jing sitom manta anda ki post nem hare ke bas ngosi kalong ba nakaliang jong ki nomi khmat ki jongi nakaliang jong ka sarkar kamsim kanu senjam ban yarap watang i baibam ro te habalong kumni kalong ba ka jing kali nakaliang jonga kalong ba sanu kita ki nomi khmat ki jongi ki bakular man lakasan snem ban yarap yu uduk usuk Sino kato sarkar kaba ong ba ngila biang lut ngila yarap lut ya kiduk kisuk po kajala ka jongi habang iyo ikum ne habang ngila kelina utray mendon ganu jingarap te daga baburam nga karpat ya ki seng bahalang ya ki badon mensim ki nong mi khmat ki pajba jong kajala lada hidon kata ka mensim ban sngolam ya ki ba mat sisay ka jing kaba kumbangi ya kendu menta sngobaha ngada karpat daga baburam ba phin Phalam ki jingerap sngolam ki jongpi aban penpoi sya ini ma hakani ka sinong khlam sangrin namar ngasto ba idon nalon ba idon ka jingduna dukhatmet menta isdang banyo sa ka jingpang hadu ba imla ya syo te nagaliang jonga ngapan pau ka jing aingo yublay ba ngapoi hakani ka jaka ban ngai skam ba kani ka jingwan poi jonga hangne kalong kalat jing khui ma hakaba kipaj ba jong ka jala ba jong ka pathai baro ki yo I dala jong ki khmat ya ka jing long jing man kamtam ka jing stom jong ni ma kulai sibon acha kabida ti aksi sa sifat ne kabida ti aksi sa sifat ne ma naduk meno pila ani ong stom lam ne lada ki pusnam pusnem tapi pila panong yarap iya la sarkar rai pakan ka jing pang de kam kima ban yarap yarap ri kan ka jing pang kabangamot kalong ba jing yarap ba pinyo ban bai bam kumtu pila perchang trai pasang tawa impadion laduk mentah apa dia te kinong mat khmat ki ya ne konsensi bro ki le biarai ma kimpat le laduk mentah ki pat pej biarai ta ki wan pej biarai ma kipat wan pe biar mentah